ki arngot ki kertong sya election MLA archar fly na Mokorwat constituency uba renik ton lengdo tonghar na UDP bat ba sounder strong kachi na All India Trinamool Congress kilai ko bagi parti chungki kensa thau sarkar din ka result chungki election ya ka ban penmena ka artrai kuluber archar fly nakaliang chu ba sounder lai thu ba ka TMC kalabu ka thong ban job kumba life ar ne life light li ki seat bat kumta ka ton ka jingkerman ban yo elamik sarkar kat ba ba renek long ba ka UDP menta ka kanti ka khmilinti ban job bon ngot ki MLA kumta ka parti ka khmilinti ba menta ka kanti kan yo ban yalamik sarkar sunrop hapo ka jela kiwei pat ki kertong gil bawan ban thap kerteng kan rutrek rumpang arjar fly kilong ba ban penskemlang walang kertong simet na Mokorwan bat ba Martin M Dangko kertong ka BJP na poran hikor ni kam concentrate bah ka to karoi ka par ka ya ji tenri ka pakomsan e kalong ba nakmenta ki ni ki beduk besuk ki ka ba ngala jukran ba in haban ile sitom kumnu kan rat ini ki jungduk ke one of the agenda na kaleng jonga oi ka beta kini ki surok sengkian kini kitai tilada piyo MLA bagi officer bapang kebut kalawan jadi ka pakongsan e kalong barat ka jungduk kepada jenjar plat ba kesamla ba mi kam ya jam kini kini ka agenda ka banga ketakle bat kadang ke jikit ke bakya nak beta ka konsensi bat kari berboy perkhot ngilok thamai tinggal ba thamai nga apil ki ba aro bikin kersian ngau ba thamai hanga kilok thamai lot dan dengan kerpat iki ba kinwan cekmat maka arpanyo trik dang step don't split your boats what pen prai ke bot ke jongpi la da pikwa ban ai ya ka jingjap ke budan burom yo nu kandidat ba kimon kin mi bat kinum pen pat ya ke bot maka jumpa ke bot kanomora ya ke jengba tinggal apil ya ki pai ba ke Mokorwat konstitusi ke jing 8 bat ke jing sngo kidkha ko monongelam balayalam abun kisnam yaki sengbalang bat ngala i bagi pai ba ki ongela don kam nangelam ban thawan namar bangila i ba ila iduna kita bon se ki pat ki perlok ki ba le ase kim shamjung bot palat ya kani ka kam bat kitu ki badan kum sem ki kum ki nangelam bon kilaram bat ni i kumba kani ka bonwan ini job bon kita ki ban ra ai na kum ta ka jaban rew ka bangi kmi lenti kalong ba ngin declare thma persya kumbalalong ha ngila declare thma persya COVID-19 hau arjar pho palaja bat ngin declare mata ba ka thma persya panrat ke jinduk ka de banya chwan mar mla shu ban pe ke jing e ju ki pai ba ki shong ha ju ki thia ha ju ki bam ha ju bat ki marat ki dang don ke jaka sem ko ba ka ba ki ne ba pli ki batuk ki pusuk ki rang li ki ki sem shilek ki kum shilek ki mat ki jing e dan ba pe ki they will try within 5 years. Laramla, they expect ke benda. Keji juga bak Trinamool Congress kakustat ahbun kilian. Nomor bakadi ko wi hamta mo po rijungi po garhalsu kakiu ba hangniru mata kalangan kiu para po Mokorwat konstitusi jungi ru ngai ka jing ai support ka basir kai nagi pai ba bangalai kalang but kawai ka baki pai ba ki i kalong ba yaki issues ke bagane ka party ka don hak bade bat ki scheme na kamta ka welfare scheme nam ki kanthai nam ki samla ko myo kamyo jam nam ki nongrep bat ngili iba hapo ka manifesto jungi ngila ong ba hadien banglayo chis pas ni hak jingwan jungi ban form yo government hak ka election araja pulai in pendap ikini pakidi di ko ka pangostrat ka baar ya ka bok pai ba kursan kalong halor ka kajing keren kajungi pro parliament na kabantaban itu no ikaktin kasi jungi kum ka official language tum bakari tisin charge ber India tikabolai more less kalong ka congress hi hak por bradap hadir congress ka do bor meta kadi tangani kuni ya ka BJP po India ka bakki parti bar kha kamtam ka BJP ka ting yap ting MT ka Trinamool Congress madi kini ka baya dai ngi kristan baya dai ngi minority takada upai ba usngo pada tangani ka parti hadir mo ka Congress kala down bat kade ka parti ka balai ka jingbun MP po parliament bat kade ka ba R hapo Meghalaya ya ka ba mdan MLA Congress yo ka ba leader of opposition met how de jo ka Trinamool Congress and we hope that next another 1 month then so will form the government and will be in the government will lead the government ti kini jang angnut jeng pajba ke bakil angnut ila pasang pendep
pada oi kiwai de development ko kli la kide hakalan tik skin barok ko konsumsi ngis kam ba kli ke jingkala ombam ko umde ki school bat kiwai ngela persang banle batrei hakan ki sansnem barmanra e ka roy ka par solsar shakan ka konsumsi kum juro ka pej ya ka jingyara ki nongrap khamtam ha ka bangila persang barmanra na ka SRWP scheme ka SRWP ka MLS scheme ya ke bangila aban ai maximum syaki pajba ki individuals ki bari ki farmers ki nongrap tinggal persang bacakri bat ki community bat pajba kinang ai lat dengan marandon bon ki ba ngarang kwa ban pendep ya kena ketem ka baar ngadon kecik angnot bat pen keladur ya kena ka dong ka thany amdei tang ka mafrat konsumsi dari kini ki lai teliki district ka southwest ka hills ka eastern west bat ka west ka hills ya ka bang yadon mar senda ngakwa panura kecik keladur kam tam lang bakil tik senken ngadon karut map kecik perkhat jonga bangin ya penjan daki surok ka baha ya kini ki lai teliki district ngadon kecik kwa banyu i bakanon ka surok ka baha nadiwa laj nongrim banmi syarwang idon kecik kwa banyu i bakanon ka surok ka baha na sokma syarangai kse banmi hakanshi idon ru kajing kwa banyu i bakanon ka surok ka baha nadu dang ne na po mautong na larem nang tu ban poi sadu saulia paryong banmi hanong selong ta kini kecik bot ki surok ki ban kam ka surok ka baha na ta ka don ru kecik kwa banyu ban snai ka surok ka baha nang ne narang dekhau banmi hamar ngor don ru kecik angnot banyu ban snai ka surok ka baha nang ne narang belang roba banmi hangtai ha rang belang roba banmi hangtai hanong ha jika di hangtai po apa ke wi gisnong ke wi itu snong ke bagi yu na roba larang belang jingkwa jenga ke ban kon ne election ko MLA yang risnam adat fly kolong na ke bentang pek kai ka kwa ban yok taki long bolong well develop ma kelong ba anything at all back klang ba kelong kari ka jaka konstruksi jengi kelong ke ba khamroi ke bat ke ba khaparak taki yang bagamut pa jing ka men ka dai kelong ba chapang kini ki kamtam kini reservation policy bat kum ta ter kata jing temu janga ban le bhai pa ba ta kata ke belum kam kren kelum wei le le ka kam kwa hi ban job tang ba ngin tip chna mar ka kam ka dai ka ba selendat mar kam dai ka kano kam ka ba ngin ya le mar kmat long kum ki football ne ki jing la kai ne kane kam ka ba selendat mata banong ban sui kermen ban yo kata hajar kata spa ngin tip chna mar ka chong ka bor poj ba manta ka perthai manta ngin tip syu manta ki bru ki nedet ki babun rai ki barok ki kermen ni jing job dai la te ba yu ban job itang uai hak jing ya la kai hak jing la isakum ka politik kalong ba ladeng ngila keno kadungot ro ladeng ngila kum for example ngila prangut mut ban job uwei ban rem nyongot ke bamut wat ba ar un hap lum ha ka hap lang ha ka ju ka thup kum uba khado kalong ta kan hoi aga TMC si Turki sentil di kalayaban penai hoi aga TMC si Turki sentil di kalayaban tingkai Rilum jungi mentala dei kapor ka jingkela kisur ngin pen sawalawan kapor ka jingkela Rilum jungi mentala dei kapor ka jingkela kisur ngin pen sawalawan kapor ka jingkela hoi aga TMC si Turki sentil di kalayaban penai hoi aga TMC si Turki sentil di kalayaban